Kublai pi baro hakan nek video ko bam tagasngi ngapan ikatu kan ne ki jaka jong kan nek Evergreen Resort kabadan hang ne mau pedang village Shillong. Kaneh ne kajaka sengit kali kan ne pat ka kerdop ke bandrung sepok kapang nang ta kan ne kajaka ban shim tiket san phau tengka ya ki bala he bat art phau tengka ya ki khna Kati yang tepat kadon kiling ya ki bakwa ban shongling bat banyak kini kiling idon atat ro ke swimming pool kasawa bahak tak namar ka he ka badai baslap hak ne sengi bangan le shane tang ba ka pengat bahapat ka bening tit. Bha pasyang kum kini ki mau hang ne kan hang ne kadon ka jaka walada kwa bandisha lane banthit kum ki chips kum so nasya kan kaliang pat kedon kan ka jaka ba kinu bakwa ban yasian kedon
kajaka baki bu kenang ban yesiat ban persang siat nang ta kadon ru kajaka bakin bujli bakin phang dak tu uniform baki lapu lepa nang ta kin ya persang ban siat sulai hak ne kajaka tang kani perlok ngapen i tang kini kijaka ki banga ngale rong lane ngale kedang don ki swimming pool ru kumbang ngala ong tang banga klem le shakta jaka nama bekam selap malumala de kanek lenti banga mut pan le phai shakali pat nan sei kendu pat pat phi haki wei pat ki por ki ban sawan to nang shong su khub le shibun